Hadin baladep karep karyang, daka basuma ki jhur ki jhab, ya ki so ki pai, bat ki wei ki jaj marep, haki lengkharep, menta ka sngi kit khot ka village organization, ka badon hapo ka Shinong Maubri, Haribhoi district, ka balatip kerteng kum ka Saindur Biang village organization, kala penlong biang, ya ka lumpung peninam ya ki marep jongki, lane la bandong, kum ka yo banyadi yathit, ya ki jhur ki so jongki, Hamadan football jong ka Shinong Maubri hakane ka yo yadi yathet laidi tang da ki so ki pai ki jhur ki jhab bat ki so wan ki ba pen mi hi da ka Saindur Biang vo la ru ban kedeu ba ki nongrep ki lawan ra hakane ka yo pen inam tang ye ki jhur ki so ki bala thung da ka rukom pendon kam da ka juk ka bathamai khlem da pendon kam me ki dawai Henry ki pendon kam tang ye ka sbo masi ka ba ki te ki nongrep kiyo jing hikai bat jingirap lengba ka MSRLS kumban shu kedeu khendiat baya ka Saindur Biang village organization layalam khmat da ka kong Aileen Riti Singkli kum ka ICRP jong ka Saindur Biang vo Maubri lembat ka jingdon jong ki wei ki nongkit kam ka vo ki babat ha ki kerdan trikam hakane ka sngi kum ka jing ai mensim ye ki nongrep jong ka Saindur Biang village organization lawan ban sakhilang da UMLA ka Umroi constituency uba Damanbai lamare kumukongsan ha ka jinge don lang UMLA barim ka Umroi constituency uba George B Lengdo kinongilam shnong ki officer sarkar napo ki office bapher kinongkit kam ka vo lembat ki wei hakane ka sngi la penphu penphing da ki jingshat bat ki jingrwai balarwai hi da kit khot jong ka Saindur Biang village organization haba ai jingkren nakaliang UMLA ulaong bakum UMLA undon hasenda jong ka Saindur Biang village organization ban ai mensim bat ban pli ka lat ka lenti na banta ka vo khnang bakinong rep kin roi kin parbha bat shushu ula banrap da ka baong bakini ki jhur ki bapenmi da ka Saindur Biang village organization kidei ki jhur ki battei bha haka koj ka khya jongi ki breu bakidei ki jhur ba om shamla penun kam da ki dawai Nibriang sebaya pi benta kasih kanong idap dagang cing men background bapi lawan persib perskan yangi PSSD jong kawi o Maubri hagun kane kasih kerpang jengi Kane kalong kon nuksa kumba pergi ya paro ya ki bio lele kisada pulum sagoi ki Shinong pania tre chitam ban pingmi ya ki sap ki pong ki bapel ki jong pi kamtam hagalian karep karian ngatum katep ta kane ka por ngaro kumbala kumbala kren dikini kirang ba den hoj kum emeliu jong pi ulong pe ulong i
ngan ye don kat lang be bat phi bat kum ba pila I ki besar ki ba pher ki don kat lang haniro ki don kat bat phi ba ngai ro kum meling don kat padahal kano ka jingduran ni ka jingdon kam ko jong phi ngakloi ban yerap nama kum ba phi sat I nagi por sugi por ngasat ye don kat ngasat ye don benta ba bat phi bat nani sakmat hiro ngan long be hiu bodon kat bodon benta bat phi hiro ban yerap ban penpoi yakini ki mar ki mata ki jong phi sagi jaka ki ba phe ki in mong re tang hapo selong tang ne po is kasi na la su ban poi gini ki mar ki jing dap tu jong phi sigi ba phe ki district ki baton hapo ka jala ka jongi tengaru le leng jonga sa si sen ngai man sem nganang ai man sem so yakini ka bio jong ka sinong maubri pakanang tresitom panang penyai perlong bet ya bai panayai perlong susu be kum kini ki program hagi por ski ke bansawan bon phi layo ya ki mentoy don peng jo phi ki mopadio ji mentoy ndrei ke ji tri lang jo phi kum ki khot jo se ji jom kilom kumi kalalong sya ke nuksa amtang yo ni karibo district jo ni ndrei ya ke jela ko iwan hak ni ke kepat mo yo ka sir po hang ba phi wan bandi ki mar ki mata ki jo phi ndrei ki jing ki jungi so ba kan bai nang yai ki nang long ki bathmai ki jing ki nang don ani teng ki jing ki barim ki bangi kren na du sya bar sedang hadu mataru ni ki dang don lang kumju amari bangi kren chipang ke masalah les ni seng usna marjar khatwei yang liang jong sarkar jela ha kapor bakas masalah les kawan ki dang don tang ba sya jar atli ki sya jar hajar atli SG mentah setiap berawai ke dalam pasau hajar atli SG ke balong aktif ke dalam pasau hajar ke balong ada register Nreitang sau hajar ke balong aktif. Ban na pren jo kini ki aktif SG ru ki dan plus sang sedot sang suai sang thai. Ke gadau ba ki SG jungi ki thai. Ke gadau ba ki group member ki employee si meeting. Ke gadau ba ngimla man penpoi ya ke pisah si ke SG bagi nyo pen kersian daladi lagi. Kani gede ke bangin hab yatir amban keno pentho hendai ban yatir ban yathai ban yapei ki jingi jungi kum ki nomrem betrei sitam. Mau kibala hab berkersian daladi ladi. Hangi bon ba ki kilong yeng ki ba ki day kilong kami ki berkersian marwe jong ki yeng ki sep. Ki single mother. Kani ki jingdon jong kini kilong kami haba hab bentrut ini kama ban pinbit pinbiang jong kilong yeng sam kam day ka besok. Nata kadaw habang iwan ra ekSG ka day ban kersian yaki. Bakin yo hak nung nakapor ya kapisa bakin kersian daladi ladi. Hakapang desitom hakatiet kapet lani ban pimbit pimbiang ya karep karyang lani gudung judan kam ceki kisam haba kinongrep jungi kilanang menta bathung lang using bat kijur kine ki jing hikai ki model ki bangi yo na ka jing hikai national farming kalong ka ba ai jing mentoy yang i kinongrep hapo ka snong jungi bat kumju ngilala ban ai jing hikai ru sa ki ba marjan snong jong ka snong jungi ya kine kirukom thung na kabenta ka jing mentoy jong kinong rep jungi ni kloi ban samlang shakil nang ba ka ne ka jing tip ba ka jing hikai ka bawan ra ka MSRLS apo ka snong jungi ni lala ban ai bentalang ban samlang ya ka ne ka jing tip ka jungi shaki waipan te kalong ka ba dap ka jing timen ka ba ka jing ngangu ka ba kraw ya ka MSRLS ba ka blok buhan bong jungi men haune usnem baladem hajar Husan November nilayo banle ya ka CCE ya ukba ngilale eksperimen hapdeng RBP model bab normal padi ubang itung padba ya kane ka jing rep RBP model ka bathmai nisem sisa ba unong rep jungi kinong rep jungi kiyo jing mento sisa na kane ka jing rep keba RBP model keba kumbo jingkai kebangi yo na national farming lawan sakhi hakane kasni da MDC jungi ba hep isen hing bat isar pawang na po ka MSRLS rangkat bat IPE jong ka blok jungi hakane kasni lawan sakhi da kine bat ngilalap sisa bat ngilapen priang ngila samlem saki wei ki paranong rep jungi lembaka YouTube nyilapen
ba URBP model korkomret thamai kayarap sisa ban pen mentoy ya kinong red badro nilayo banle eksperimen house name Hajar Arhusan ya using uba ay dawai ba using ubangi rep kilang ay dawai ba ngipen dan kamtang da kisbo kidawai kiba nilayo jinghikai na ka national farming hakane lawan sakhi da IBAP jungi sarsami bat kilit farmer bat ki farmer jungi nong na posnong nilalap sisa ba unong rep bat kinong rep jungi kiyo jing mentoy sisa da kiba kithung kibut ya korkom thung national farming jungi ukhia bat ubhan sisa using ubangi rep natural daka eight masi daka eight sniang da kita kijing kidawai sbo kibala yalam de kisar haunus nem baladep ngayo iyang de posnong jungi te ni sokemen sisa ginong mi khmat ki kloy banwan ki officer ki kloy banwan balai namar ki ye yala ka jong ka tenrai namar bai ki ye yala ka jong ka jingbam tenrai bat ki kwa ru ya ki jingko jingkhia wabah te nga ai nakalia ka shnong ka jingkhu blai karpang ye phi paro khoi ki pachim matta ki ba plak por hakane ka sni tengah snow ban ai jingmut le se da ka vo maupri ban kan tiu ya ka nam ka karteng jong ka shnong jungi balengin khuslan don UMLA don ka BDO don ginong mi khmat jungi nang ne na po umroy konsulsi nang ne po blok bahrumbong pelong kum kane pada long kapala kum kanuksa kum hamaulai kum halai mukra hamal kipoy namar don unang mi khmat jungi don ki BDO jungi ki officer baper jungi ba kinwanra ya ka namat ka burom ya ka constituency bro kawai ya ka blok bahrumbong bro kawai ba khamtam yangi ginong song balayalam da ka VO nang ne na po maupri lada wandi ya ki fried rice ki mumu ki shaw hamau beri ngatrai ki khna ke lapan pisalut nai mei pa panwan sne semadan takasni Henry lada ngilek bu no ya lada ngilek di ya kini ki jur ke bengirat ke bengi khot tinwai kita ka organik hangte hapo nong ba shlong ngatrai ba baro ki kerki benmi no na office trikam juki melitit yu shriu ujajong mau ujatler ujamhet bat kisriu kiphan kiso trun kiso kempor ki bangir thung itap nang ni nong kendong